Hakani ke Sngi kyrpang jong ke Jylla Meghalaya, ke Meghalaya di besan puwei, ke Jyllaniambah Shillong, ke rakhe da ke jingkmen da kaba ke layok kendai Ngut ke Lyngdoh sohblei mynta ke Sngi, ke arpuwei terik u kyllalyngkot arjar arpulai, ha ke pynkyntang Lyngdoh iki da I Archbishop Victor Lyngdoh, katkum ke riti lehniam jong ke Balang Katholik. Endala depkot ia ke kerteng jong kitu ki ban sya pynkyntang I Archbishop ila ai ke sning ke kraw na ke benta kini ki Lyngdoh Thymmai ki bekentup ya I Eldringson lawai jong ke seng MSFS I Alphonse Lingkoi na ke seng Palatines I Protasius Singli na ke seng Salishin I Abiel Star Karsotun na ke seng Salishin I Joseph Munsi na ke diocesan I pendap bok lang soklet na ke kenhun diocesan I wan lambok Lyngdoh na ke kenhun diocesan I don bok lang doling diocesan but I wat bahabante walang na ke seng OFM Capuchin. Hakatin sneng tin kraw I Archbishop ila pinkan mau yaki ya kajing hikai jong kaba khoj ya ki Balang Lyngdoh bekidei ban long kumni ka baningkong kidei ban don bat ublei barobor ban duai bat pusan ya katin ublei manla ka Sngi. Kabaan kidei ban ya jan bat ki bahalor kabalai kidei ban ya jan bat ki para Lyngdoh bat kabasaw kidei ban ya jan bat ki para benget. Ulo ongru bat kata nang bon kinong tray habrisa wan jong blay kata kanang baha haki imlang kasalang. The parish priest of these deacons, greeting to you all. Nyelum lang hani rengkat bagi kendai Ngut ki deacon, banlong ki kendai Ngut ki Lyngdoh at Thymmai, ki batray ka brisa wan jong utray. Hani don ki bahay ngasem. May pa jong ki way pat ki Lyngdoh parish priest jong pi ki way pat ki nong hikai ki way pat ki badon kti ban form ya pi ban long Lyngdoh sohblei ki way pat ki paralok parajar ki nong lebha ki way pat nagajuk ke parish bat baro ang idon ha kaniga hang ni mentanga Sngi namang idon kti ha kajingya lenti jong pi ban poi sekani ke kerdan jong ka Jinglong Lyngdoh. Kini ki kendai Ngut ki Balang ki Lyngdoh Thymmai sa Jyllong ya ki way pat ki Lyngdoh ki babun ba hang ni ki balatray lupa ha ke bri sawan jong try. Kat badang don bun ki Lyngdoh kata ka jelap kadang pinbha haman la ki parish ha ki way pat ki kam jong ka Balang. Dungin ya persyang ban duai kyrpang ya ki Lyngdoh bi changi batray saudang saukun jogan ka aish daisi changi berkaway bat barok kaway ka north east ki balawan lang mentaka Sngi ngi kin boket yang ya pi ki Lyngdoh balawan mentaka Sngi ki sister ki brother pi ba bahay ngasam perlok perjar bara ki choir kana aduan iwan hang ni da ka jingkmen ka bakraw ko dikon ba on sa pynkyntang ya pi banyo ay kabor balong ki atiar jong ublei. Do mensim bakuat yun pendap ya pi daga mensim shirhem balong ke noyalap ya kahima jong ublei. Kajing long Lyngdoh day kajing ay bekerpang jong ublei. Om tang hapi marway ni kaying kasem henry haga balang hi baro kaway. Paba ko hikai ngi sau teli ki ya ki Lyngdoh changi baro panan ni ba pidai banle ka baningkong ka jingkot jo ublei sha ka jinglong Lyngdoh ka long ban jan bat ublei barbor ban sno ublei ban don bat ublei ban duai ka jing duai jong pi ka long pusan pulek sin ublei knyamas bakut bat pen dan burami ublei kajing mane sakramen bat ban yai pusan janai ya kaktien jong ublei da pile kumta ublei unyai sa hapi kade de kajing ong jong upa bakut bau jisu khat ki Lyngdoh bani kong ekalong ban don bat ublei berpor wat kelet ya kani sisin bangi kelet ban don bat ublei hang ta senjer kajing long Lyngdoh kajing long Niam jongi kaba ukpa bakui wang ya ki Lyngdoh jangi
ya jan bat ki bahalor ki provincial kamta me bat bishop joka diocese namar haka Balang Katholik cenghi kadon kebor lengba ki bahalor lengba bishop kedak jong kajing kongo kedak jong kajing ya terlilang kedak jong ya trelang sengap ya kasur jong bishop bayang nak betau kres haka diocese rengkat baki bahalor jong pi namar kata habadan jingye ya peleu jemot baki bahalor ban dialog bani peleu jemot kajingnya kedua iki bahalor amdei kata kajing syak penrem nene ba syak mai kajing kedua keluang kajing selok selok bagi bahalor pin poi berbor syak kajing bah kebalai ukpa bakuai wang ya jan bat ki para Lyngdoh bi pihak ban ya jan bat ki para Lyngdoh dei bandan paralog bat ki para Lyngdoh haka jingkmen haka jing songsi haka jing tenju ya peleu jemot para Lyngdoh bi hab ban ya appreciate we pat buram we pat sengu we pat pat slur we pat ya rap we pat maka tahu pabukua mahamru sumar banum lorni para Lyngdoh sumar banum tatrong para Lyngdoh kene diktien jok pabukua Henry yarap para Lyngdoh kasyan para Lyngdoh hangta pinyo berbor kamensim shirhem kabasau pabukua hikai Lyngdoh ajengi ban ya jan baki para bengej nama pitrei nak betaka balang pitrei nak betaki pacong blei pitrei nak betaki para bengej baro jok pabukua ya jan baki bapang basitam ya jan bat ki batlot ki basuai ya jan bat ki nong pop ban penkalabamot ya jan bat ki tu kebacengai oblei ban kring biang ya ki sya oblei nomor kata pidei ki nong yarap ki nong karsyan pidei ki nong syarai pidei ki nong aplang berat babha pidei ki nong samaria babha ya ki pajba baro nomor kata ki pajba abai ya pi kemen badia jan bat ki pajba baro Lapen kraw shushu ye kini kesngi da kajingedon lang ki bahalor jong ki seng beper ki padar ki sistar ki brodar bat ki pat jong oblei endal adep ka riti jong ka mas pakot la ai ki kintin ai kublei sngongu de ipadar wat bhabante walang bat ipadar wan lambok Lyngdoh na kabenta baro ki kendai ngut ki Lyngdoh Thymmai haka jika jungi baro kendai ngut ki Father Thymmai wan ai ka kentin kublei bat ya baro ki balai don benta bat kersyan yangi haka jingim jungi kyrpang haka jingyai benti jungi banlong ki Lyngdoh sohblei haka Balang Katholik gidap da ka jing sngongu ka bakraw na ka benta I Lyngdoh sat badon burom jungi Most Reverend Victor Lyngdoh ibaju kersyan bat ai mensim yangi barbor bat kyrpang menta ka Sngi baila pynkyntang yangi sya ka kerdan jinglong Lyngdoh sohblei kublei shibun ya pi Lyngdoh sat na ka benta ka ne ka jing spon bat ka jingle pha jong pi yangi to oblei unang ai hapi ya ka bor ka ikhtiar ban syarai ya upai bayar jong oblei hakane ka Jyllaniambah jongi kasam chispa nyau ka banangkong kaong tuaingo yau trai na baulong babha na bakajingi sebun jungu kane junom yaingo berpendon buram yau blai padap da kajingi sebun yangi balaya lam berketin lenti yangi barabor hagalenti jong kajing jungi ni duairu ba unangai bor yangi bangin la ban shirhem hake hima jungu idapru da kicing sungu ka bakraw na kabenta ipada Richard Macau Vicar General jong Jyllaniambah Shillong and our sincere thanks to our provincials Reverend Father Paul Olfindro Lengkot
Provincial of Salesians Province, Shillong. Reverend Father Sabu Francis, Provincial of MSFS, Guwahati Province. Reverend Father Reni Velaya Pilil, OFM Capuchin, the Regional Major Superior of Nirmala Matha, Assam and Meghalaya. Reverend Father Joy Palachuwati, SSSAC, Provincial of Prabhu Prakash Province, Nagpur, and all our councillors for their moral support, prayer, guidance, and encouragement. Shwa banyo ek jingker khu ne Lyngdoh ba Thymmai, la ai ka jing ai sngoba ye ki padar Thymmai da kyllalyngkot parish. Badukun, badu mensim bakun.